Away ki jingjia ka Kampala ka balajia hak shnong nongkanri West Janja Hills District hagaba khadwai tili ki masi kala sha rong tu haki runar hanin kamet ini ki masi ki dei jongi kong mano sha suchang mat ukurim jongi uba moina nangba katkum ka khubor bala yolum layatu ba ki runar stengmet kalawan ban pli ya kasem barong tu ya baro ki masi na kasem hadin bayo jingtep baki masi kila satu kinong rep kila pentip sha wai snong jong katei kasnong bat dag jingsim kya jong wai snong jong katei kasnong ula pentip word sha senjuk iwa snong langba ka whatsapp bat karpat ikinong song snong bamarjan ban bat ya baro ki kali kit masi namar kadon kijing satu masi hasnong jong u kumta da kijing trailang jong kinong song snong bamarjan kitei kinong rep kibar rep jingrep bat kibari masi kila laj na kijing lutsan namar kirunar kata kila pelaj biang ya kijai ki masi siteng lenti bat ya kijai ki masi lalap da ki khna snong kibalawan yalam biang ki shalasem mariatip ya kijai ki jingja kinongelam joka hill farmers union central body bat kinongelam na West Janja Hills district kila lek bran ban aimen sim ya kijai ki nongrep kibalamat ya kijai ki jingja Nagalang General Secretary ba Alphonse Bert Carson Teo ulakan tu ikan nongrep ba kin sumar bat pej bhai lagi jong jingri jingdop namar ba kirunar hagini kisngi kim don chu ka jinget teblam kim sale shu wat bantu bantem ya ki jingri bala penhe pensan lagi nongrep bat jawru kasep kasar hagini jing cham jong ai khanau pun wanu chei jong jong ai u nui puyu he yang a ong wir masi am wai ge nen ni siao dok khat ar chu je siao telam keleng yong ai gili yong losam ki kur ki kha siru gi lok ki jor gi jan jan sam de sa de lai tho ne men ne chi sing sing e temanda tipi ong gi he ge yao spo bangla ta hadian da ya chami ni gari wa da chak ai gari wa kit masi le tulini tekit kidi ko masih cerang ang gi ja bangla da masih kan thakit ker kai thiet kira ta hai singa yong ai ta rab ju mesin kejang ta katele e ku blai phai wa ke masih le kat da miet da wan gai singa do chit i jung sam da chit ai kamera pesan da bo hi ta singa kam da chit ai ta kini nok tok nong chon le husir pai ba ye phigi wa pesan go bo yigi jingri yigi mar hoy dur am gilini sprang kai gini mayo sa pu ber jat pu ber kom je ta egu blai phisar udu wan pinne ke sngai blai cibon ci jar ngok blai gerat am lang am bi ciru phayu ai he dung tengen tien egu blai ciru selang kat kam e jing yo yonga khai thi ne step wan na ni lai lipai o yigi ni masi da dep wai duar am masih derah trap segadang chang duar la deno sabar te nga nang buat he nang thau thau he mo denu lai ki te am hi ni khon ki ti yong nga le nang buat luti nang lai luti kat kam ga luti hi gua lai ki masih te nga nang paket he la ga tu ga thain berto le to te hang din le te man dia cham ta ra gi khubor ông cái đã đẹp thì mà xí để em một tô để em một ra bạch cần cái tuần lều để man cao số khay một tô quý văn lệ mà xí urang bạ hay xuân rang bạ đã ra udah cái tuần lều chả tệ chả khom horang đằng hay tiêm một cắt để cam tê hoi rồi nhau pher cái nu cái liêng cái sarkar lệ cam ông i de pentip ba i kat kam to ga an gi yong sarkar i pentip i ông i bạch jar chnong jar thau paket litu boy te em go wan ra wan kit sapai situ takso pentip e khubor te mi sa horus ngau pher ki hon pa ya kat te pitiet ki masi de wan khlo de wan gi khlo do poi gi po trep po skum yong kai te ga khubor to ura wan wa de wan ra gi ye gi tingi masi te mod em hi mod ki ni ki jaj bru man gi wale khla gi wale si mod ki man gi bru go to temut ya husir jar le chnong jar le thau jar wari walum yigi ni jaj merat yigi masi ki har hinu gi jaj wato gini wato husir yiki wato nang em hi por wan ulale pai le jar trep
ya bo yo ga I yo kala ko to biang kan kini yong ila da debra dep to tang wa yo girki kada ublai kan rat na jorong huom ei te yo girki thap kari yo girki thap motor dan lagi te yo on gi wan yong ya ki ni ba kamu penting pembayar ya ki paj ba ki paj plang ki rod yong rosem wadat kerbe hi ga mensien yong I gi trele woto da cham I ga dak ka chen ya ga dien wa yen ya kari le da cham I ga dien wa da cha te cha khom wiu rang ba nu chon rang ba si te ka kam te ta ham ngau pher pan ma bala phi paj ba tang wa ya khrngit paj ba woro jar ge opsan ya gamar menta khrngit lang ya husir lang woro ya kini gi jaj bru ga gini hal tip sir ong gitu kam te nu man gi temot ya husir lang ya sani bha woro te ka gini temot hal ye ki man pendok pendam ba iki gi mesi temon ngakat te teman das nyao da roy da bono ong gi bon go tomo temon ngadas nyao kta nyao tangga ke mesin ke met yang nga hakete ke dau temot te pengki wen pengki te pengki gi lok ki jor te khot wer gi lok ki jor ya rap ki jan yung jan sem ti ya phon ya pentep chitu chini jar jari chnong jar jari thau yong gi chabar le pentep kam ong Cikini ki kam sorkar negini ki ukrek ki kam pulis lemot da pentep lot pat citu kso citu na ya ki kadaw pha kso pha ye yam telo to mchem de ki kat kam gluti wala ki woto da chem ye ke dien go da yen geri go da yaro thap ye ni masi te I ong bai I kam ong yu iru yor ki khmat wo thap tumot ong bai I da dep hai te ta ki ler ki klang I woro kat te dong har wi tele baro he khat wi tang wi the mot wan che yung te chi phau to li te mot ki te ong dara lang ba nya te hon kat te pite te mot dal wan gi baro agani por nga kaum he chnong nong nri nga ne step le mosin khai thi dang step te kini gre yung le sem yong ga kong manosha su chiang wa upa ki khon yang ka moi na nang ba te e jing tip ki nga kaum he chnong ong he chnong wa snga bhau ya rabe I to wa ne miet wa em ki wa to ki masi wa ki le trep kam wa chphadli te nga ne gre yung nga kaum he chnong snga wa kijing kher yang nga mut ka snga kijing do nong ko kroba ya gani ka kong manosha tengah ada pha o wut kijing tip haka WhatsApp group yang ka senjuk we chnong yang ri lum chai tia mat haka senjuk we chnong yang ka skin block te da tho go message itu tiketin da ong woto wa ki parau he chnong snga bhau ya rap ya gani long yung wa cha to mesi go te da tho itu wa da na galeng yang a te hete ki he chnong le da ya pai ki tu ong gi e perchangkar wala wa ye wo pai ta dia rap ki te gani por wa ki pralok kong ki parau he chnong kamar de pelaj ya ka tu go khobor wa de yo phi la dop ne step te wo khana bieng phi ate wa ingo yo bla kan rat tan dia wa dawan bieng gi mesi te kejeng kerkhu yong blai ya gani ga yong gesem ili ngo blai langi to wa em ko kejeng do nong iki te snga komen hado wa te ki paralok he chnong ki wa yong ga senjuk he chnong yong rilum jantia bat senjuk he chnong yong ga skin block te e kublai phi kamar ya rab lang phi ng bani kubor e kublai kerpang khamtam ya ka Helsmoy Union wa dia rapi gani ga yung gasem ba di ga chnong ka thau yang I o ra phi ni ko kubor te wo kurpat le I phi kamjo kurpat ia ka an ki ko police department ko to wo paj usli wo kwer wo da wo kwer I kam kinong rep ki war rimesi kini nu jing ri ki mesi ki blang ki sneng ki mo ki wi ki jing ri bat ki marep ki jing thung jing tep ki jhur ki tor ma wo kurpat I phi wa na ga leng ga an khamtam jing to wo paj usli ba ki khnang wa I kinong rep walai u do nong I kam ki nong song chnong hakini nu ki chnong yong gri lum jan tia waro lene kasi jan tia hapok jala yong I te korpat I ga ai wo penrekhin go ki an khnang wa wo wi pendok jaj kam yi gini ki wa penjot lene ki wa to hawa I kam ki nong rep kam ko kong manosha wa lakat nu teli gi snem pesan go sumar go ni mesi ma si bha wo do ki ni mesi ne mut wa snga kam kajing yam beru gu sekeba lak anu tuli gisna mandari go da sumar go itu te da
ya krek lang nagling he chnong boy jing tip yonga te lengba wa pha organik WhatsApp group haga senjuk he chnong boy tip siu gini nong to ya gini kubor boy ye ki palai negeri te kat kami tip yu to wa dep thap ki geri hon te ngau suk betan katang tu dia imit iwan biang sini angki dawan ki masih trap dawan ki ti hawa yong ki te chem ki te tip ki ni kubor nganga yang ba gani ka senjuk he chnong dia pha dia pai istu tip ni kubor dapat lagi ni masih te dini ngetien ngakam nang liang he chnong kham tam e khoblei kerpang ya ka ya kini he ki wan lang wi kre stomai wo yo biang kini masih ngokong manusia wan te riti ki tir e khoblei phi ngakam he chnong nang ri wo kor pa chisin ni ka an sngam ha wo him teng e go wo pendok jaj lene pendok pendam cisendon ya kini nong chun nong lusman kinong to masih tengan ke liang he chnong ri ngasnga wo kajingero wa waro ki ginong krek kamlang wa yo wo popoi den masih riti ki tin ki e khoblei phi khoblei cibon menem step yo ya ka kubor na iwei irang basnong ibadon ha ka wei ka WhatsApp group jong ka wa hesnong te ini irang basnong ila pentip ya yangi bagadan ka jing satu jong ki masih hang ne ha po nong kendri kani ka snong nong kendri ka dan hang ne ha jan mukendeng kani ka jong ka raliang te bat kini ki masih ki bala satu menem step ni sothu bagi dan hado khadwei teli te marmar hadin ba nakaliang jong ka Hill Soma Union ka kunhun jong kinong rap ni bana ya kani ka kubor badang menin kasngi ngiyo ya ka kubor nang tin po barato bakani ka jong kunya tu i kini ki masi nakate kisnong na po barato ro ka jorba te de namar kata kadaw ngi daga jing sokya bad daga mensim jong ka jing yatip lam iwan ban hiar menta kasngi kum ka Hill Soma Union pan yu kejat hadu ka hayeng jong ikong manusia suciang hot ni sngo sokya ba halot jong kani bamenta yo sngo haki bobon ki jaka baki briu ki bangim tip baki briu ki bangim la ban budin ki dei manu tenre kadon ka jingtu iki masi lani ki jingri ka bashar khaiba te dei namar kata kadaw ban budin ya kani nilawan shadu shani ban nilayo jingtip ru bababok bakini ki masi ki jong ikong manusia ki dei ki masi kenthei te kumbai ong iwe i ba mene ba kini ki masih ki baju satu na kapor ki ba ki supply lani ki di siapo bangla te jarang khat ba daga jingdan ublei trai kenrat hadin ba kasnong borokhat kilemi meta kasngi kilai pep tray ki para marjan ki para marpa kilayawan ban ngolem ya kayeng jong ikong manusia bat kilayadan hakani ka compound borosisngi te hendrei mentan dang sipang bangiwan mangi kini ki kena snong kilawan ban be daka dur jong ka jing po samke bada daka dur jong ka jing kemen ban kari kini ki masih ban set yang hakani ka sem tingis nguthu bakani namar bakani ka jaka bangiyeng menta kamdan chu ki yeng sathi sharum bat kaladei be ka klau te dei namar kata kadaw ki briu ki basniu ki rius niu ki batu ki wan ban pli kini ka masih ya kini ka sem shiteng snya bat ki labe kini ki masih sathi sharum bat ban ya chudu sha barato te namar kata kadaw ngi ngokya halor kani bat nakaliang ka jongi hawat ngi jukentu ya ki paranong rap nakapor banle iki insurance te hendrei ka judan ka jinge jongki nong rap ki jongi habaki let ya ka banle ya kini ki insurance bat kiwe ki badai nakabenta ban claim lani adadan kani ka jing satu lani ka jingja jongki masih hendrei ka khubor ka bangi pha menta ka sngi ka ba strong ka long ba ya ki paranong rep ke jongi ki badani ke jingri ki dei bana pet bha ki dei bana jengok bha lada ki bu ki jingri sasam di bandon ki nong up namar ba ngani thu ipi ba kani ka perthai kelas niu hadu kata baka mensim jo ka jingya tip lem kalayap habalayap ka jingya tip lem kamdan shu kata ka mensim men ong ban ngau sen ei dei namar kata daw nga menem step hadin bangayo ikani ka khubor ba mar sentip ba khatwei teli ki masi kila ja na kasem nga shukhen balada wei ro nrupo hajar lada wei masih songdor kamut ka jingdu nong ka jong unong rep kalong hadu hendriu lak adu hendriu lak ei te namar kata kadaw nga ngasngo ban ong ba kalong ka ei ka ba ngisngo side met ngisngo pangmet te hendrei nga ngamut ban pha ikani ka khubor ki paranong rep batu nginlong ki bahusiar batu nginlong ki ba pekngor namar ba kani ka perthai kamlong ka basingan wat ye ki jingri ki jingdop ki ba ki nong rep ki jaw kas ap ki tray sitom ban penhe ye ki te hendrei
habawan kani ka mensim jong ka jing bomdan chu ka jing sngolem kitu ki team bat anong ai pi nadu mene marsnya kendu ye kong manusia bapri ki jau ki umat namar sngul tu ba itharai ba imyo shu ikini ki masi andeng sngol komen pade bakini ki masi ki lawan phai biang chagasem te kani ka khubor ngas ngobon ong ban pha saka sarkaru maka sarkar kade ban penkre ya ki an ki baklan ha ka bedei bat kani ka jing satu jong ki masi kini ki masi ki merat bat ki belang bat ki wei ki bade ki mar jong ki nong rap tengi pha ikani ka khubor ba bun teng hoj ada ja ka masi teng ha ba ki nong rap ki IFIR sapo thanat bun teng kani ka jing IFIR ka sakut tang hapo thanat bat kam judan kanu ka jingyo abyang ye kita ki masi ki belaja te tang dikini nakaliang jok hil somainian lada dan kanu ka jingjia ka bakum kani sngoba ban pentip sekinong yalam ke jongi ngidan ki units ngidan ki circle ngidan ki block ki baper ban ngasngoban ong ba hadin bangiyo ikani ka khubor ngin ai jing tip seki unit leaders ki jongi ban pek ngor lada dan ka jing tu jing team ye ki masi ki jongi ban ngapha ikani ka khubor ka ba strong baladangi lap yano kiba tamti kiba tamjet ya ki jingthong ya ki jingri jong kinong rap nakaliang jong ke hel samainian bat nakaliang jong ke bor jong ka an nginum aili yakum kini kibriu bat ngidi ban pensitam yaki